Balang uji Khrist rasam thia mantak sngi kala plai pat ba ya thup jingrwai bal ai kerteng jingjob ka balang kala pun khre na ka ban ïarap ya ki runget ha ka ban shakri ya Blei lamba ki su jingrwai ha ba kana kila patai khubor u pasta yar san bor lang ren tathiang ulong ba kani ka thup jingrwai ka balang kala pun khre ka ren ka jingnyet ka baskham bakan la ban pli ki to nut jong ki basngap namar ka de ki jingrwai ka bra tho da ka jing persat min sim jong Blei Pastor Jason Balang ulai thu ru ba kan ke jingrwai la pun khre na du kasnam ajar khatwei bat ong ba kan ke thup jingrwai ki don khatlai tli ki jingrwai ki bra tho hak tin khasi ya ka ba sa plai pat ba na ka YouTube Spotify but iTunes khasi worship album juga Balang Khrist samthiang lor khot ka tenge ka jingjob ba to kan leit man ka jingkerkhu bakan ai jingjob sisa yi asngo ba di ba ya sngap ya ka ba kan ka persat sim hagi jingele hagi thama kan ka persat sim ba ru ya kata ka jingshakri ba ka jingmane Blei ba ka jingi Blei ba kham jan shu yi ba thrang ba slang ru yi ni jingrwai yi ba la tho ba di ba da ka jingpala ka chu lala ya ka ban ruai kini kong shwa hagi balang ju ban ngira su thu ba nomar kari ka ayom ko ju Blei kini jingrwai hi ki long ki jingrwai ki ba yes ki ba connect la ba nongol ni ki ba snow ba ka do no chun ki breu ji kham tam e nomar ba ka long ki tien tan rai ji bi so tan rai ji ba ki long sha ki jingrwai ki ba pala ni ba nin mani si shai Blei da ka do no ji ba ro ha men sim ada ka ji si sha te kom ta ni si da ka ji man ba krau ba Balang Khrist por sim thia i kwa banya sam ba banya bentalang bat ki pa ng shong baro ja kan ngari ji ye ni jingrwai ki ngi nyen Blei penon kam ban ai men sim ban pen lu pen kelang ka do no ji gibreu da kata ka jingmane Blei apa kila ban ma na ka men sim ba ka ji shisha ti kum ta ni sing ai ngo ba ka worship ministry ja ka Balang Khrist samthia ka release ja kan ka album bin ai ka tenge ka jingjob ba kata ka long we ni jingrwai ki badon ha ka album ti ba kidan de ki we jingrwai ki ba ni le tho ba ki bo Blei la ai ba kidan kum ba khalai ki jingrwai ha ka album ba ko we point ni ta jingrwai baro ki long bla tho de ki nong yalam jong jingshakri jong jingmane ba ka jiro ka balang ba kan thup ha ni sing ya don om baro dan ya don pasabanshan do nong rang we ni ta ba Blei punan kam ha ni jingshakri ka balang kum nong sharai ba ni don rui kong piba kermen kongwar iba long paru ka we ni kinong yalam jong jingshakri jong jingmane jiro ba mi iru ila long ka Blei lo punan kam ha ka ba la ban yo ban pedang no Blei jingrwai isur mengila ya ka ban la ban ruai ba ban record ini jingrwai tiung ta ni ski ni pelat ya ni ka album ha ka kerteng ka jong Blei pa Blei khon o Blei men sim kho ba tang shu hi pare ka buram ka jingo ka jingmane ka jiro baro ka long ha bagi pemi ni ka album kam ni rem nam ta ka nam ka buram jong Blei ka jing pemi ya ni khasi worship album ka ni bai bakum kita ki ba mani yu Blei shisha ini yo banya shakri ba ban pendon buram yu ha ka jing lat do ha ka jing kemen ba ta ka jing don rikat ka bumun sim ju Blei yo ya ka ban pa ka ba ki ya sha skor lang ba nong shong ki ya sha skor ya ngap nya nang banya rwai lang ini jwai no ma kini pon ni shakman ngai kan long sha ka jing play ya jing khang baneng aman lagi jaka bi don la long bi ngap de ki mobile ju ki long bi ngap de ki no platform ki ken ngap hi ngai ba kini yo ban ma ni jikar khu ka bo Blei un ai si we puen ki baro ti kum ta ni sin de jingman ba krau ni wan rengkap ba pi ka shalom press club pan mana ya ni ka jing pelai ya ni ka worship album ba ka ketian khasi ka bang na khot ka tenge ka jingjob le shibon ko Blei ko khoi album la ai ka ni ka kerteng jingjob ka da ko long ba ha ka be ni ba ka jian ti jo ka jingshakri jo ka jingmane ba ka jiro ba tho ni ka jirwai ba wan prang wa lang im dar ka ba ngi ni ka por rei ma i hi long we ni nong tho i ba bon i jirwai ka ni ka album ba wan prang wa lang kan te ka long hi ka ji persat sem jong Blei ba ka jim jo ka jingshakri jo ka jingmane ba ka jiro ka don ka jing pelai ka jong Blei ya ki breu bikin ma ni ka jingjob ba krau ba Blei ai kam da me ka jai ti jo ka jim sem jo ki ni ki jing tin jo ki ba bon ni ki thmai ba bon ni ki jele ki ba bon ki breu ki don ki jing e ki jingling ai ki jing pisa kat ba ki ya ni ti pade bat u Blei ha ka jim jo ka jingo jingmane ba jiro ba ki yo ba manilang ba nya kerkhulang utrai kam ta me ni ka jirai ka long kata ka ji persat sim na ka ni ka jinglong ka Blei long
Blei long Blei ai ka jing compare ka thma kala ban jur ka no kanoro ka jing job ka wan ben yo Blei le ni nyai o ni shania ho Ini ke jingwai ke lawan yo ini ke jingwai. Ini ke kan ke pelajari. Ai ni la pelat ya ka ke platform sebuah pair tak long ka Spotify patro ka YouTube channel juga Balang la pelat ki videos ki dan atli ki videos ki bengi la pelat ka YouTube channel juga Church of Jesus Christ sentia. but ila upload hiru igini ha po ki wewe ki platform ko YouTube music ro but kidan deh bangin ada produce pada ki baki video di kwa ki la banyo kata kalau kini ki pen drive dengan recording mar ki pen drive mesti tambah sudah tagi jirai begini video ki pen drive pada ngidon ni kini ki extras kan ke ba ka wei long ki jing ya thu khana ki balin kon ma chapang ka wei po wei jirai kum no bo boleh lo ai thì kita ki boleh tho ini jirai ki ba thu ya khana bana lendet kum no ba jing yo ini ki jirai ka lawan kan ba no ngila la ba record ki cũng có kinh nghiệm cái những vài people contact number ini kalau yang one dalam pakai kemudian Right now ki jirai ki bukumbai video soi story long ba club and search be ka po ka Spotify yo igini ki jirai po Spotify Henry lada fi kwa ki bengi ongi ki pen drive ki bengi la pen mi club and contact ke office ke jong ka Balang Jesus Christ hang pe po mau khar ka don pin yo ege ni ki pen drive ki ba ni la depan pen mi igini ki jirai pa nomor nengkong ka jing tho ki jirai ni bi shwan sunwan jirai kala nang wan nadu sam arjar khat wei kalau dong ka wei ki jirai ka bengi la record ka album jubini ka jungi bahagi sur kasi kata ka jirai kala long beli apa non kamah ka kata jirai kata jirai bengi khot ka imla kim dari sa ni jo kata ka dong ji pusat mesim shu dong Blei binang tho shu i jirai bahagi sur kita ki jingtan ki jungi bat kumta ka wei hadin ka wei ni kita ka long ka try ai ngai ki kitien jo kata ka jirai kata kalau ka jirai bening kong untuk album yang ngimla kim dari sa kata long husnem khat arjar khat lain yo ta jirai husnem baka Balang jungi ka rakhia ka jubli sia mar ka jubli sia ka kren pa ka jing la don ba ka jing ai ka jublei kata ka jirai hi kalau ka jirai ka bangi yo bantho bat ka surya ka hoi jublei lo ai mai ko swanchan bat kata kawan arjar khat lain ta ter ka nang wan ki jirai la nang lang te husnem arjar khat pra kalau don ka jupin ki apa ka dono janga ban keren begini be sakri ka jingshakri jo jingmane joro belengim mar ka Balang la erwai ki la lo jiru ba krau belengim thap no ikini ka recording ka ba ngila banya sam nam ikini pada bagi ba bon ki ba ninge ublen kur khui ki la di yo banya sakri lang begini yo banya mani lang Blei dei ni joro ati kumta ka jing tmu ban record ka na rusam arjar khat khandai hi tamba ki namar ba ki jingman ki balawan hi tu por ngila haban apshwa hadun dadap kini ka pandemic ti kumta kapor kala ya katu kan istem hadu bandala hi benyo ban record lo diki bandala man penmi ki mentang ni